Hadian bakakin hon jang kasenjuk kirang ba asnong road wa umpli dangshan kalalit ban ujor shu deputy commissioner ka Ribhai district halor ka jingkano balatray 30 ya kasurok PMGSY nadu umdan shadu bernihat ka bajngai kumba laipo pra panhenriu kilometer deputy commissioner ka Ribhai district mentagasngi ulabatha ayo magister balit jurip ya kani kasurok ringkat bat ki officer ka tanat PWD bat kinong yalam shnong ki badan hapo ka lama jang kasenjuk kirang ba asnong road wa umpli. Kumbala kedo, ya kani kasurok bagi patba kila ap kami lenti la slam ban siang rongno la bentray da ka MP Agarwal Company Limited. Henry, kumbala keno da ki patba abat khamtam kinong yalam shnong, karukom bentray kalong ka bombyang satya na marga jingstang lab bat karukom siang surok kalong ka batorti ba katay kasurok kan sajat no tang hadin katto kat nipor. Kabala pensusi ya kipat ba kibala ap kami lentila slam benyo ya kani kasurok papaka bat ban siang ha karukam kababyang hadin bala penmang skim hagani ka jingjurup lawan ban mi khamadu Akash Marak Assistant Commissioner ka Office Deputy Commissioner ringkat bat ki officer ka tanat PWD kinong mi khamat jong ka company ka bapentre ya kasurok bat ru ka kenhun senjuk kirang ba asnong kabala lam khamat dau ba Henry Nongrum kom uchaman lam bat ki wei kinong ya lam shnong ki badan hasilenter jong kani kasurong ini bentani kalau don video to kumbala keren iba haswa jonga I charman jongi ini charman jonga senjuk irang bak senong jongi haga neka rutwa upli ila don kejing inspection naga benta jonga neka surok US ke jongi barok sisim taksi jongi don haga neka ending point jonga neka surok jongi hangne habur niha te haga wei kaliang I penpau kejing sungu ya magister naga liang ga GC ka bau lapha ban joint inspection bat ka PWD department naga benta jong kane kasurong te kumba phi I ba philap idon ki jaka ka ba kane ka company kala pentre 30 sisa ila ba almost na donral sadu samarman almost 5 km ka de kajing I ke jongi bat kajing lap rangkat bat majesor kalong kajing pentre 30 ka balong palat put tengi kerpat bat hakatu kapor la don langru I magister ba in peklem naga benta jong kane ka suruk ke jongi namar ngi seutu adin bang ilayo ya kane ka suruk minom yok syu kan simpor kumba arpol ane lai pusnem alor kata ka don ke jingut ke jingnam naki liang jong kidong song snong dei halor kata ka nong rim kum kirang ba snong idon ka minsim ka baseu kya naga benta jong kane ka suruk naga benta ben ai ka jingbit jingbiang naga benta kinong song snong hi baro ka we ngi seutu kane ka suruk ke dei ke butlum Deu titsnam jong kene kinong sung naga benta jong kene kinong sung snong kibang idon ar polai teli kisnong nadu na jowe hadu hangne habor nihan te galong ka e ka ba don kam bah naga benta jong ne surok dei namar kata kadaw naga liang ki sunjuk kirang bak snong ngela sim khia bat idon ru ka minsim ka ba seu khia naga benta jong kene ka surok naga benta ban bit ban biang lang naga benta uduk usuk bat mene marsin dep inspect naga liang ka office yung DC magister ukular babanle I report sendon no ya DC kanang ba nagabenta ban penbit pendiang haswa baga ayom slap kanpoy te hakane kapor ki kumba mene hakapor bangi one inspection kidang don ki benta ka ba ki artwork ru kimpat dep ba andre ki mut ban le carpeting no andre nakaliang ka jongi ki senjuk kirang ba snong rangkat ka jingdon rangkat ba di magister
ila ong yaki baki haban clearance wa kaneka artwork kejongki adin kata ngiskum ka senjuk isa baki lek carpeting bat ki donru ki nala bat kini ki humpat ki baki empat pendep ha ke kita ngek scam bat kumba lebu kejing kular mak jongi ada senjuk kerang bat senong bat mak English legislator ba ngek scam ba kaneka company kila bat pendep apok jong ne snap baru kini ki humpat ki gatwal bat kumta terter bat hakane kapor kumbala kren bahaswa jungai seman jengi ka senjuk kurang bak senong jong kane ka rutwa umpli ni ka penpau ke jing sungu ka bakrau ya ka sarkar Meghalaya kamtam ye deputy chief minister isar presiden pensong ibala simkhia ha ga jiut ke jingnam ke jongi ban ayau ne surok namar ba kumba pilatip bat pilai ha ke media bala sisa ngila jenjar ki bon teli ki snam handre namar ke jing simkhia jong kane ke senjuk rangkat bat ki nongsong senong bat ka PWD department ngila banong ba kila simkhia ngila la ban penurlong ban aya kane ka sanction ka amount ka bahe ha andre ka jingkwa jongi ha kane ka por ka long ba ka suruk ka de ban long genuine ba kane kumba sipol ne khapsan tili kisnam ha kane ka por ni don hangne halum nongrim bernihat ha ka ba mandagasngi nagaliang jong ka senjuk ki rambak snong rut wampli ka bakan thop nadu ka snong jowe hadu lum nongrim bat kita kisnong barok khot ki bangiat mandagasngi ni yawan inspection ha ka badai bakan ek surok bala pentre da ka company MP Agarwal bat ngi sungu ru ya audisi hakine tiyo bladep ngi labu komplain chapo office jong DC bat langba ka jing sengap jong DC mandagasngi ula pha ya we minister bat nadu mandam step ngi lasdang ya kane inspection nadu ka por kumba CBJA nadu nang teina umdan bat terter hadu hang neh po lum nongrim barnihat bat ha ka jing syam jongi mandagasngi ngi nagliang senjuk ki rambak snong rangkat bat ki officer jong peludi lam bat umagistor ngilap sibon ki jina ki blap trade terti da kane company hak bade bagi siang rong terti kamtam le ya kesurok ka blang susna sian hakine ki kindiat tayo ka dap henry menengi da kho da ka kti ka rong kambat ba kata kade ka wei ka jing komplain ka jongi bat ka arang ta ka long ba ki babun ka bang siam ka long ba teng ki kendro kimbiang ki gatwal kimbiang nang ta kisnong dang bun hi ki bang idon kam ya ki humpat ban ai ha ki sok snong ki jongi te nakaliang jongi ki babun hi ki nagaliang company ki ong bakin sa pendep kita barok khoj ki jindawa ka jongi bat ka ba kongsan hi nagaliang jong company ki ong dona plat kata ka DPR kata ka de ki ong jong ki nagaliang jong company tengi nagaliang ka senjuk kirma snong ngila karpat ya ki babun hi bakin pendep no haswa ban wan kane ka yom slap ha kane ka por ka bamenta te ngi karpat ya company ba kitu ki jeka baki kho ya ki rong bakin sna repair sa chisen bat ngi karpat ro ya company ban pendep haswa jong kaliur tangkup ta nagaliang jong khoblei sibun kene ka surok namar bat kum ka DPR ka tai ngi ka de ka finishing bat ka DPR hi ki ong ba ka jingreban jong kata ka de CNC ten re ngilap teng ka don hi ki jaga ba kal arben teng ka don ka jintam ten re ki babun ba ngilap kam tam le padang balong butlum te teng ka long jiro kata ka jingreban te kum tang kerpat ya company bakan sina biang sa chisen balada company kam sina ngi na kaliang ka senjuk pada yang ngin hap ban ayu jor biang saudisi la ne sakibor ki bhalor jong ka sarkar den rei na kaliang jungi ka senjuk hajuk ka por ngi suban ai kublai ya ka sarkar ka bala pensengap ya ka ndawa ka jungi bal ai ka nek serok ka dik amount ka bahe den rei peuse ka jing kemi nanti jungi ki pajba ha ka nek ka por ngi dang kemi nanti ba ka nek serok ka nek da ki pos nam den rei tang ha ki tior riau ka nek serok ka lajor rat haino te kum tang kerpat ya ki bor bhalor ne ka sarkar bahkan pek kemi lam ya ka nek ka jing e ka bangina kaliang ki nong senong ha ka nek ka iria ka jungi ngi ya kendo tetang kapta ka blai sibun bahag badai bat kanala lane ka kendro menne na kaliang jongi ki rang ba sinong rangkat ki ofsar jang peludi rangkat ki company ngila request lane ngila karpat yaki baki don ki jaka ki baki numbing ki dan hajrong te ngi karpat ya ka company bahkan pansina ya kita ki gatwal ha badai bat kita ki bedan kam palat henry na kaliang company kalau ong ba lada kami trelang bat ka peludi ki mla ban pansina kita na maraki ong bakim don ha ka DPR Tumgi humpat ki ka senjuk kira machnong lesri hakawi ka singing inspection bat kumbaki ong kidan cispar pratli ki humpat nadu umdan hadu hang delum nongrim bernihat dia ka senjuk kira machnong ngin sawa lek kami biang hakawi ka singi bagi sanyo kat not li ki humpat ba company kelap menteri ya kane ka strok to kane kan jirong jo kane ka strok nadu umdan hadu lum nongrim bernihat kadon kumbalai pupra point 0 kilometer